kableye phe baro de ka signature campaign ka baar long lashis ngai hamaulai stanbas de tadi 8 tarik April bet nga next kham bet nga kerman bang ni baro ngin long ki bakloi ben mi tan ben ay ka signature ben pen e ka cintalei bala de por ben pen thammai no ya ka reservation policy namar kani kan kata ya ka em ka yap ya ka future chongi bet chong patyang chongi la sha hadian habut de wadla dang adon chine sha chaka pule tang ban nak dau chong ka cingkit le bet ka cing shimki chong ki samlas badan shap to she jelapan ni la la ben ben long sak away ka signature campaign te ka signature campaign ka balai ngin pen long phra tarik April te ngin pen long hayo sora haga por shi bechi hado sawe che janmit na karpat ya baro pas mo wan mi khnang wan ai jingkershan ya ki samla bagila pen bet khnang kila le stom kila pelat ya kapor bakin arrange ya ka signature campaign te mentangi ai ba ka election ro kala chan bet bun kinong yalam kila sedang pen sawa bet pen ai ka cing trekam wala da ki de ben trekam na do men shwa ta ba ki de kiding pen ai menta ba ki trekam te nan ong pat ya phei ba wat nam ya long emotional la ne wat nam la ya shimpat ya kanai ka cing ya rap ka cing tre bet ka cing ket khi jong ki nong yalam wat nam shim emotional wat nam vote ra da ki emotions ne da ki feelings namar kacing kit clear kacing terekam chongki nong yalam kadai ka duty chongki kadai ka responsibility chongki kumki leaders bakin terekam bakin maintain bakin pet ya ka state te bun sen ni hi pet ba ngi dan kanai ka rukam perkhat ba kinong yalam ki dan kam ching yarap chongi ya kim dan kam sho kacing yarap chongi mangi bading dan kam ching yarap maki kila Allah ben yang election takadau tangkata kala de ka proof bakin nam dan kam ching yarap chongi ndai mangi patken bala sha e khun swat bala sha e khun rut ha ka state la chong te menta bun ba kila asdang biang ben emotional ben long ben shim ben lung biang yaki leaders ngai ibon ka to ka ne ki samla tengah kerpat semua bahawa nam ya sngom ta namar kanai de ka duty ka responsibility chongki leaders ku mangala ong te ngayo ka ching kalipat yano ngan vote ngan vote ya kata ka party la na ya tau candidate ubakloi benwan ra jing penthamai la ne ka change ka budget draw ha ka reservation policy ho ngas mo sarong babun kinong yalam kila krian ha kanai ka topic kila krian kila race assembly tang ba manopat bala shisha da ka actions ben proof namar ni ki youth nila yo snow daki words but not actions bet ngila ngi ya kata ngila ngi shisha tab manopat bakloi ben pen ai daki actions and not words ya kata ka party ya na kata ya tau candidate ngan vote te kani ka signature campaign kam dera ben shukut tang kum kenca campaign na ching shongshin kani ka signature campaign kadi ka movement ba da de ben sngap reso na kani ka link ngimban share pat ben le ha ka rally ha December ni pantang ya ka equality khnang ba ka state bro ka we kan kiulam da tang kata ngala benong episamenta ko ble shi bon